Ablay jonga ngawan ban pendam yeladi melong bakraw ubadan bor ubahalor barok metip yang ngatruai ngadon kam jingarap ngadon kam gajing kersyan ngadon kam gajing pensyait bor name ra enga ablay haka jing dap ke jombe bat haka jing dap ke jomen simakoy haka jing don rengkat ke jombe nganget ablay ki kamba ki jombe kidang yai jia melong shisha ubakraw badan bor ki kam jombe kilong ke bakraw ko try yarap yu pait lang jombe ra lang ingi baro ki kamra ki bahane pendap ingi do men simakoy kajing syangya jungi kalong hame bat ngida IT kene ka por ka jing alam ka jombe haga jing peniat ka jombe nga IT ko try na me bleng apa ni kene baro haga kerteng ka baem ka badan ka bor try jung ulong Jesus Christ. Hallelujah, hallelujah. Yero you try para banget beet kin man ke beet ke jang hau try Jesus Christ. Ko ki kon ki basus ba ki jom lai ngaduk ki long pa ki long kami ki kon samla kan tebat chengrang kan ka por ngadan ban ong ipi ngadan ban yatu ipi ngadan ban pen pau ha pedeng jom pi ha kan ka por ke bekenta ka bangai i ba pi komen ha ke video ka banga duai ha ke video ka banga sam ka kubor ke jom cry pi komen bat pi ai leng baki mat jing duai pi pa duai pi kuak kebangan duai menta jong pi kuak bangan kersyan pi ka jing duai pi kuak bangan pendam deka jing duai ne ka benta ka jong pi bat nga kuak ban ong pi nga kuak ban yetu pi nga kuak ban pen pau ha pedeng jong pi ka ne ka por ka bekenta kini ka jing komen ke jong pi bat kini ki mat jing duai ka jong pi ngala pendam ka jing duai bat ngelabu aka jing duai na ka benta ka jompi nganget utrai unle ka babhatam haka jing em ka jompi menne men bangan nang don haka jing duai menne men bangan nang syong haka jing duai menne men ba nang pendam haka jing duai kawan ka jing pasiau ka jong mun sim khoi ublai kawan ka jing kentu ka jong umun sim khoi ublai haka do not janga u kentu yanga u pasiau yanga uang kumne to duai ya kibapang bat kiba shitom hakane ka por kiba menta nga kum syukuri berit jong belai nga pen kok ngu ilade bat nga pendam ilade nga shimne ka por bat nga shimne ka kabu kene ka lat ba belai ayang ayepi nga ong yepi kene ka por kiba kenta ka por ka bangan yo ban duai ya piki long kepang ke badan gajing pang gajing shitom ya piki long kemi ke badan gajing pang gajing shitom ya piki konsam la ke badan hake jing pang hake jing shitom hake ni ka por nga ong ya pi ngan duai na ka benta ka jong pi uwei po wei barot jong ka ka por ka bakenta nga ong ya pi la de pi ide ban pidiang ka jing duai la de pi snyo de ban pidiang ka jing duai la de pi snyo don kam ka jing duai pelait ka por ba koridor ka jong pi ha ka por ka bekenta ban ya shim ban talang bat nga ha ka jing duai ya ka bangan don ka jing kersyani pi ka jing duai ya ka bangan pendam ka jing duai ne ka benta ka jong pi ya ka bangan bu ka jing duai na ka benta ka jong pi ha ka por ka bekenta piru pelait ka por ba koridor ka jong pi ne ka por ka bekenta na ka jaka ka ba pi don na ka jaka ka ba pi shong pendam ka jing duai piru bu aka jing duai ublai tip ye pi ublai yu i ye pi naka jaka ka ba pi don pi tip nem ublai tip ka donut jong pi ublai tip ke men sim ka jong pi ublai tip ka jingmat jong pi ublai tip lot baro ki donut ki khalai ka jong pi ublai tip lot baro ka jing em ka jong pi ublai baro tip lot ki tit snam ka jong pi how ublai baro yo i lot ka jing em ka jonga lam ka jong pi kana ka por ka bekenta naka jaka ba pidon ro ublai tip ya pi ngan kersyan ngan bu jing duai naka benta ka jong pi haga naka por ka bekenta haswa ka bangan duai naka benta ka jong pi
Aswa bangan pendam maka jing tuai ne ka benta ka jong pi ngadon ikidin ibelingkot ban ai ka jing sulok ka jing ka tu ye pi ha ka ne ka por ka ba kanta the shuangin point ka benta ngap diang sngau bahai pi de ka jing et ka jong tuai de ka jing et ka jong blai de ka jing et ka jong jisu ngap diang et ngap diang sngau bahai ipi yo wai boy baro jong ka ne ka por ka ba kanta nga ai ku blai pi kilong ka pa kilong kami ki khon samla kan thai ba shanra wai boy baro jong ka ne ka por ka ba kanta ha ka kerteng ka ba im bat ka badan ka bor ka jong try jing olong Jesus Christ ngada ai ku blai EP ha ka ka por ka bekata tungin ya poy ka benta ka bagin yo snyaw ka bagin ya shashko ka bagin snapro ki kintin ka bangadon ban ai ka jing ya sulak ha bleng jong pi ka yo snyaw shashkor ha ka ka por ka bekata na ong EP ka benta ha ka por ka bangan ai ka jing ya sulak apa bleng jong pi ka jing kermen ka jong pi hau belai ke jing kermen kem ju penrain buk ho yanga lem yapi yaro you try hallelujah puli lang bat nga ne ka por ne ka kitien ka jong lai ka kitien jong lai ka keren ka kitien ka jong lai ha ka por abangi puli ha bangi pe ka keren neng kong yanga ubah puli ka keren neng kong ka jingem ka jonga ka keren yangi yo wai po wai paro jong ka por ka bentane ka kitien ka jong blai ka tang ka dai jika situ pol apostol syakinong rom san lenong ka dekat ka basan snap beni kitien ki baong kum ni bat kata ka jingkermen kam ju penrain bukho keng naba ka jiit ublai la the yar no buk haki do not jongi da umen sim bakoy ubala I know happy hanga hangi yaro you try menjur ban ngai ni ka tien jong lai ban ong lang ni ka por amen try hallelujah kidon na preng jong pi kilong kupa kilong kami ki kun samla pisngau sun ai ladi pisngau marwai pisngau kun suan pisngau diau pisngau lumen sim ladi pisngau nok men sim pisngau du men sim pisngau telot pisngau thai pi kendu ege jing em ga jong pi hage jing pang hage jing shito pi singau du jing kermen ban yok ya na ong pi hage ne kapo ga jing singau du jing kermen la dengi pediang ga jing singau du jing kermen la dengi ai jaka ga jing singau du jing kermen kapan poison of it shake a snail shake a snail ngadan gajing kentu yipi ngadan ban ong yipi wat pediang ye kata gajing singau du jing kermen wat ai jaka kata gajing singau du jing kermen jopi wat pediang ye kata gajing singau sun ai ye ladi wat pediang ye kata gajing singau lumen sim ye ladi wat pediang kata gajing singau kun suan wat pediang wat ai jaka kene pitip dah kawai bangin pediang kawai ke bangin ban ai jaka kawai ke bangin ai tiru kene kawai pitip nam yo jisu jisu long makrau badan bor ubala ubah kali ubah halor ta ondan ke bamla hau blai jongi jisu ke beneng de ke katje ke kandeu de ke jekai ke jatje pilong kum ni lang baga jingker shan joblay lang baga jingerap ka joblay tengah ong ya pi hau pi ma de ke jingpang hau pi ma de ke jing shitom hau pi kendo de ke jingpang hau pi sham de ke jing shitom udon uba krau udon uba donbo udon ubala ban yarap ya pi ong ya pi
Pide benang ban IT ladi. How try Jesus Christ. Bat kata ka jing IT ka jong pi how belai. Pi syangya alut baro. Pi ailut baro. Pi IT na marba. Pin IT dah kata ka donut ka badon ka jing kermen. How pi IT lut how belai. How pi la syangya lut how belai. How pi la bread lut how Jesus. IT lut dah ka babu ka jing kermen dah ka badon jing kermen. Syangya how belai dah ka basngau don jing kermen. Ailut how belai dah ka badon jing kermen. Kai ka jing kermen ka jompi. Kuno kata ka jing kermen ka jompi. Kermen klem artatin. Klem penak mensi. Bu ka jing sngai nyapi. Snau sngai. Haba pi don ka jing kermen. Haba pi up kermen. Haba pi yai kermen bau belai un le ai na ka benta ka jompi. Haba belai pitip nem pikermen bau belai un lagi kamba krau ka jingam jompi. U belai un lagi kamba bha ka jingam jompi. U belai un lagi kamba pala ka jingam jompi. U belai un lagi kamba bha ka jingam jompi. Pinyo i ka kamba krau jom belai kin jaga jingam ka jompi. Pi ai kermen di kam ka jom belai kin jaga jingam ka jompi. Ka jing kermen ka jompi ho belai. Pitip kadai ka daga pin singau don kat kemensim singau sngai. Ka jing kermen ka penpoi ha ka jing jam. Ka jing kermen kawan ruak ikata ka jing singau sngai. Ka jing kermen kalong ka babha. Ka jing kermen kawan ruak kata jing singau syangya. Ka jing kermen habadon ka jing kermen ka pendap da ka jing kermen ka don ka jing singau hun. Ka don ka jing suk. Ka don ka jing kermen. Ka jing kermen pitip kata kat kumba pikermen kan long ya fi. Kan jia ya fi. Lada pi bu ka jing kermen. Lada pi yai kermen. Utrai pen kia ya fi. Un pen kia ya fi. Pi yai up. Pi yai kimi ilanti. Pi la IT lu. Pi bu ka jing kermen klam da arta tien. Utrai pen kia ya fi. Shisha. Omdan ke bamla tahu belai jongi. Ulak ban pen kia ya fi. Ya roi try. Hallelujah. Lada don na pedeng jong pi. Pi kendu jing ak. Pi syam jing ak. Ka jing em jong pi ka don ha pedeng jong ki jing ak. Pi yu iya ladi. Pi mla ban yeng na ladi. Pi pai sikit ki jing ak ya jong pi. Pi singau sun ai ladi. Pi singau kun suat. Pi yu iya ladi ki jing ak ya jong pi. Pi singau duk mensi. Pi singau duk mensi. Na ong pi kene ka wai. Ko kin men ki para ki jong out try Jesus Christ. Wat pet ika bor bru jong pi. Pilong ayu ngalong ayu ubriu. Ngi ki bru ngim long Ngim la ban le Wat pet ika jing la ka jong pi. Wat pet ia kata ka bor ka jong pi. Wat pet ia kata ka jing start ka jong pi. Ka jing start jing kim long Ki jing la ki jonga ka jong pi kim long Kabor ka junga ka jong piken kim long habangi mat ka jing habangi kendo ka jing habangi syam ka jing habangi yai lenti baru try habangi im baru try habangi yai baru try habangi im baru try habangi im ka jing im ka pensngo bahai try habangi im ka jing im ka bakongo yo try hera bangi mat ka jing habangi kendo ka jing what pai ki jing what pay ka jing to pay show ne uba crowd. What page ka jing bamla ka jong pi. What page ka jing telot ka jong pi. What page sya kita ki bor ka jong pi ka jing start ka jong pi. What page sya kini page sya ka jing kraw ka jong blai. Ublai jing ulong ba kraw te. Ublai jing ulong ubala te.
Ublay jeng ulong bala ban yarap yang ubala ban yarap ya fi. Hai jeng krau jeng try. Ya roi try. Hallelujah. Sengap baka ketian joblay kau. Bat kata ka jeng kermen. Gam ju penrain bukho yang lem ya fi. Ka ketian joblay kam de ke batham. How pidon ka jeng kermen how jisu. Ka jeng kermen kam ju penrain bukho ya fi. Ka wan ruak aga jeng chop. Pin boy aga thong jeng ka jeng chop. Mat ke jing pang pin yok mat ki kamba jom leleng ba ke jing kermen pi kendu ke jing pi syam jing leng ba pi don ke jing kermen hau belai ba krau bor ba dan bor ubala ba ni rap pi pedeng ke jing un kersyan pi pedeng jeng ke jing pi tip ne ke jing kermen ka pen poi pi si ka ban job ngin job ke jing you know it right hallelujah namar ka jing ke job lai ka bangalong kum ne ka jiit ke job lai ka philong kum ne ka baker saudong ka jingem joga ni ka jing baha jong try na ai ngo yo belai na ngau ngo yo try uba e janga uba e ye pi uba e ye hallelujah umen sem ko job lai uba kersyan uba kersyan ya pi umen se makho utrai udang ya yalam iga jingem jaga harekat iga jingem ka jopi hallelujah ya roi try ka jing kermen gamju penrain bukho dalai li kanong penrain bukho pi hallelujah Kin man ki para ki be nyau try Jesus Christ. Ki ba kaman haka jingkerman. Pitiam boleh kata pinlap. Ka stu pola apostol chikin nongro. Khat ar da khat ka ba. Khat a. Ki ba kaman haka jingkerman. Ki ba yasha haka jinja. Ki ba yaine minot haka jingduai. Hallelujah. Ya roh try. Kini kentian ia balik God. Kabang ayat ban Yesus lah. Apa yang jom pia dekat bor ke berkata. Lalu pidon ke jingpang ke jing syidok. Wat du jing kermen. Ba pinom yok kia. Bu ke jing kermen. Ap kermen. Yai kemik lenti. Yai ap. Hallelujah. Tu kermen. Ngaong epi. Ka jing du jing kermen kam de ke bapa ka de ke basniu ka jing kermen ka long ke bapa ka pen poi ye fi sika ka jing singau shngai ni ka jing em ka jong pi pat pin yo pediang ro ko ma pi kermen pidan ka jing pang ka jing shta ha ni ka por ngan duai nam ta jong pi to kermen try pen kia ai pi ha ka ni ka por kebaning kau ngan duai na kebenta ka jompi kebadan ka jingpang rendang don na pedeng jompi kebadan ka jingpang ka jing sidom harendang ka jompi piyo i la de pitip i la de pisno thu i la de pidon ka jing sidom ka rendang ka jompi ngadan man ong ipine ka bor ka kinta shim ka kti ka mon ka jompi Hakana ko jaga ke bapida. Bu arang jompi. Nang dengan duai mata jompi. Try berkia. Hallelujah. Tong ini duai. Hallelujah. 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 Try jisu. Ablay jonga. Metip yang ikibreu. Kabang idon kam ka jing rap na me. Ngidon kam ka jing penkia ko try. Bat ngingeh. Om don ablay ke bamla bat me. Barok kilong ke balak bat me. Kini ka jing pang rendang. Ka jing sitam rendang. Ke badan hapdeng jing ni ki beriu ni ka kenta.
kine baro ablay ngada sneng no ga jingpang nga hukom no ga jing sitam hake kerteng ga jong jisu kin me kin laino chisadan o ka kti ke badan bor ka jome mekta melapen kia kilio snyaw ablay ka bor ka jing penkia ga jome ka bor ka jing palai ka jome ka kenta ngai ablay bi ubade ka jing jingam snam ka jome melapen kia yaki hallelujah iro itrai ngai how pikermen utrai pen kia ipi pikermen da kata ka pingai bat da jingai utrai pen kia ipi kabaan ngan duai na menda ka jompi kabadon ke jing sitom haga keti kamon ka jompi pisingau sitom kini ka keti kamon ka jompi pisingau sitom kini ka kejan kamon ka jompi pisingau tersang kini ka keti kamon ka jompi pisingau sitom kini ka keti kamon ka jompi bat ka kejan kamon ka jompi lana don na pring pine ka por pisingau sitom ka keti kamon ka jompi pisingau sitom ka kejan kamon ka jompi pisingau tersang pisingau la iyai kini ka kejan kamon jompi ka keti ka jompi ni keti kamon jompi pisingau sitom man rap pisingau sitom man terekam na ong pia ni ka por ka bakenta ngan duai menta jompi ngan duai menta jompi hallelujah hallelujah piro pendam ka jing duai pendam bu jing duai dogini duai try jisu ablay jonga melong blay jonga blay Jehovah blay badan bor blay ba kraw bor metip try ke de jingpang metip ablay de jing sitom kebadan ke ti kaman jongki kebadan ablay hak kejahat kaman ke jongki haga ke kentang ada duai haga kertang ke jong jisu blay jonga ubanana srat na sneng no ke jingpang nga hukom no kada ka jing sitam haga kerteng ka jong jis kumni kin mino laino jisanda chit baro kin long kin normal la blai jonga kesnam jame kala tap yake ubada ka jing jingam snam jisu daga jing jingam snam jisu la tap agada ka kenta kin yo snyao ka bor ka jing kata ka jome kabor ka jing penkia jome kabor ka jing me try kabor ka jing me ablay kyo snyao ka kabor ka try ha ka jing ka jong ki play hallelujah hallelujah na karmen na ngek mela ketap mela penkia hallelujah oh rabashande ngek daga bang karmen utrai unle iba batam aga GM jompi pinyo sngaw baga ketiga jompi utrai pen kia pinyo sngaw ki kejat kaman jompi ro utrai upen kia yepi kabalai in duai na menta jompi kiba sngaw shiton maka shadam pisngaw raham ka shadam ka jompi pisngaw sat ka shadam ka jompi pisngaw raham ka shadam ka jompi pisngaw sat ka shadam ka jompi haga ni ka por ka bekenta pisngaw shitom ka shadam ka jompi haga ni ka por ka bekenta bu ka keti ka jompi ka shadam ka jompi ngan duai menta jompi tu ni duai ablay jonga try jisu ga duai ablay jonga ke badan ka jingpang shadam ke basngaw raham haka shadam ga jongki try jisu ki sngaw sat ka shadam ga jongki jing sngaw dak ka shadam ga jongki
Jika dia jingpang benar dia syadam. Metip meyoi ablay jonga. Shisha ablay jonga. Medo nong pengkia. Unang pengkia. Mela ablay ben pengkia troy. Om dan ablay ka pamla kamat jong. Haga ni ka kenta. Haga kerteng ka jong troy jong jisu. Ubanana surat. Nga sneng no. Nga hukom no. Kena ka jingpang. Haga ni ka syadam ka jong ke. Haga kerteng ka jong jisu. Mino. Leno cisadan. Ubada ka jing jingam snan mo jisu. Laban siap ya ke. Kena yok mat. Kena yok pediang. Kabor ka jing pengkia. Kabor ka jing pelat ka jame. Hallelujah. Ngai try. Melaban siap. Oh jisu juga. Oh belai juga. Amen. Hallelujah. Yeroi try. Ngai kerman. Utrai kutak eka syadam jompi. Utrai. Unpan kia janai. Kijing sidam. Aga syadam ke jompi. Kene ka puan kau ipi. Dan duai dan benda jompi. Kemudian nak pedeng. Kijing bang yam siliang. Hau rabashande. Rala masuk korabak hayanda rala bashande. Hallelujah. Pidon kijing bang yap siliang nega keti kamon ke jompi bat nega kejak kamon ke jompi haga nega kendang tuai dan bu jin tuai nega bedang ke jompi dong ini tuai. Hallelujah. Troy ke nega pod ke bekenta ngawana kamat jome ablay jonga menyarap blay ko pabi jonga yo way po way bara ko troy ke badan ke jingpang yap siling ke keti kamon kejak kamon ke jompi Troy menyarap nega pod ke bekenta ko troy menekta ke ablay jonga leng baga keti ke badan bod ke jome ke keti bakrau bod ke jome ko pa men kta ne kotmet ke jongki ko troy men pengkia ke nega jingpang men pengkia ke nega jingsitam troy yarap lem ko blay ke pod ke bekenta haga kerteng ke jong jisu ublay jing banana surat ngaduai ngabedo ke jingpang ngabedo ke jingsitam baro ke lego cisendan ablay jonga. Hallelujah. Komne ki yo sngau ka bor jing penkia ka bor ke jing pelai ke jong try jisu blay jonga melepen kia yake oh rabashande. Oh ralama sokoraba kayana rabashande. Hallelujah jisu. Induai na kebentaga jompi. Kemudian ke jingpang sying. Pisngau shitom ki kok seo ki jompi. Pim sngau la yai. Pim sngau la yang. Baga jingau shitom hagi kok seo ki jompi. Induai na mentaga jompi badan ke jingpang sying. Ngai ku try. Kermen hau try. Bu jing kermen hau try. Yai up, yai kermen. Utrai, haga ne kapor. Unda lek ki kam ke bakrau ki jemu. Haga jiem na jompi. Pin yo mat, pin yo pediang. Ki kam ke bakrau ke jom try. Haga jiem na jompi. Tuni duai menta jompi. Hallelujah rabashande. Rila masoko robak hayanda rabashande. Try ngaduai ko pabe jonga. Yo way po way baro jong de kapor ke bekenta. Ke badan ka de jingpang shing ko troy. Ke sngo shitom gri kho su ke jongki ko troy. Ke sngo la ban yeng ko troy. Ke sngo la ban yai ablay jonga. Leng baga de jing shitom leng baga de jingpang badan atroy de shing ke jongki. Hake ke anta ke duai ablay be jonga. Hake kerteng ke jong jisu. Hake kerteng ke jong troy jong jisu. Na sneng ke jingpang. Na hukom ke jingpang. Kom ne ke
mino ban kena leitno chisen don ko try jisu blai jinga ken yo snau ka bor ka jing pangkia ka jome ken yo snau ka bor pala ka jome ken yo igi kam ka krau ka jome a blai jinga ka don ka bala hame ko pa oh blai jinga mela ban pangkia ka try ka kenta ka jingam ka jongi ken yo mat ka bor ka jing pangkia met bad man sim ka kenta a blai jinga ken yang ken ya ken mareno lengba hake kerteng meu jisu blai jinga banana salat hallelujah hallelujah oh rabashane try jisu melapin kia lagi ko try yo mat ablay yo pediang ablay kejipin kia na me ko try simple gani kejing tuai hallelujah hallelujah yero it try hagani ka bo in tuai na ka banta ka jompi kemudian kejing pang tiet don na prengi pia na ka bo pisngau shitong kini kejing pang tiet kemudian kon na jompi ngan tuai na ka banta ka jompi ngan kershan kejing tuai pi ngan pendam kejing tuai na banta jompi ngan bu kejing tuai na banta ka jompi ngai u jisu u blai jo nga jompi un pen kia kejing pang tiet jompi agani ka bor ka kenta tu ini tuai ablai jo nga oh jisu be try be i jo nga blai be i jo nga akan rat be i jo nga mayu i ablai kani kejing pang bat kani kejing sitam kebadan try kani kecit ko try jisu be agani kenta mendes ngausun ai mendele isnailam ko try ban kta ablai be ya kecit ke jongke try jisu ablai jonga oh mende pengkiano kani kecit ko try oh jisu be ke snang ke jome kata ablai kecit ke jongke oh jisu be jonga kini yo snyau ko pa ke jingirap na me kini yo snyau blai ko pa be ke jing kershan na me kini yo snyau ke jing kta ke jome kini yo snyau ke borwa pala ke jome kini yo snyau blai ke jing kta ke jome kini yo snyau blai be ke jing trai ke borwa pala ke jome haga jam ke jongke haga ke kenta blai jonga haga kerteng ke jong jisu na hukum ke jing sitam na hukum ke jing pang mino ken laino chisen dan ubade ke jing snam jisu lapan kia lagi ken yo ma ken yo pediang ke jipen kia ke jome hallelujah hallelujah name ablay ngapan kini paro kertim jisu amen amen yero it try yang ngait nya pedang yung pikilong kapa bat na pedang yung pikilong kami kikod samla pia duai lang bat nga kibadon na pedang yung pibapang basitam ngait kataga jinget yung pi nagbayay kermen bat kataga jing kermen yung pi ka Bible ka omba kamjuk penrai bukho pi kibak kemen doyai kemen katakan jingkerman kan jingkerman kawan ruak katakan jing sengau shngai nifi kan jingkerman kawan ruak katakan jing sengau shania haka jingkerman pila ban IT yai am utrai unle kiba batam haka jingem ka jompi ublen ker kui fi un ker kui gi in sai kendo hawai pat kapor nam ta kaporam jomplai